Commissioner and Secretary jong Sorkar Jylla CVD dingdo ulapha da ka jingtho show President Rangba jong Khasi Students Union usamla lamba starwell marnga ban pinshai bat hakaju kapor ban pha yiki jingkular ka Sorkar shaka KSU halor ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arja pusau hadin ba ka Sorkar ka dem ban show jingalang bat kinong yalam ka KSU Lyngba kani ka jingtho ka Sorkar kala Kular bakan khot ya ka KSU bari ki wei par ki kinhun shwa ba ka Sorkar kan chnai ki rules jong kani ka an nang ta kala Kular bakani ka an kanam kta satya ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act shiaja khna spa nya phuwei bat kanam ya kyaru na ki kindon Thungkam jong ki District Council Nalo kata ka Sorkar kala Kular ru bakan bu kerpang ya ka bha Thungkam ka bakhandai 4% na ka benta ki Trai muluk ha ka non managerial position but san 4% pan ha ka managerial position ha ka ni shithi bala pha ha ka khat artrik ulber acha opusan ka Sorkar kala Kular bakat pej benya ru ha ka bayade baka jingthi jaka jong ka MIPA ya ka ba kala deb an wengno ha ying dar ba thawan jong ka Jylla ha ka step ka babut kata ha ka khat lai trik ulber acha opusan